Kublai pipro ni dei kasur jong pai ba mentala ya deki pau nai pat ngi hab ya sha ya ka jingle blood hari jungi nakapor shakapor ka jingle blood kalapoi hadu tau put baklak ta lut iki long ying long sem yaki briu baro kakta iki khna puli lada ki don exam but lada ki haban shong meet ban puli kakta iki nong trei kam la jong kam tam iki tu ki batrei ki kam ki bapendon kam ya ka boarding da ki pau nai menta ki paitba ki habia sha nakapor shakapor ka sorkar kam la ban le ai kam la shu ban pen biang ya ka jingdon kam jung ki paitba ka ai daw da ka boong baka duna shipor ka dam bad menta la dap ka umru ki ai daw de ki weipat biki haban siu ya karam ka sha balai ka khia ka no ka takaram la das ngu thu ba pendep ya takaram bashim ya ka boarding ni ki companies bofer ti balai kim sange lani cancel shua yaki festivals ki bofer yaki kams ngu ba ki bofer bo punya ji ka sarkar ki penlot de ki pau kror hakini ki festivals ki bakit punya ji Henry ban siu pat ya karam ki dang duna bisa hadu menta haki por bari ban campus election ban pen bi ju pat ba haki tu ki por te am don kata ka load shedding Henry menta ni sha pin sha chiri ki pat baru ki bi Shei ki jalut ki briu, balai kim laban yang persya, balai kim laban protes ya ka jingle jong sarkar. Pin pet ki wiki state jong kari India jongi kumha Noida ha UP bach ki weide. Ki briu ki yad bet surok, lada ka sarkar kam snap yaki. Lada ka don ka load shedding hakini ki states, bal lada ka load shedding ka pendik palat yuki padba. Te ki padba ki yang persya ya ka sarkar. Bad ki pan ye ka hok bad ka jing shisha. Shari dakhar haba kiu dor ka petrol ru ki yakhi lada kiu dor tang shinaya ujhur ru ki yakhi Henry mangi ki khasi ngim long kumta. Hato balai dey bangi ruspa palan ngi laban ye sha ngi bet ngi biang. Lani dey bangi don ye kata ka jing long hi bangi tieng bangi mnot kat bampat yalam de ki wei. Hasor shalong kadang hambiang ke jingle blood pendapet le shaki nong kendong shaki shnong ki bajngai na ka sor jungi ke jing jenjar jung ki padba kalong shaba palat ki shan yo ben ki shan yon ben na kapor shakapor ja shei kita ki NGO ki bakwa ban yeng na mantau padba hato la shapen ku bom pisa lut baro bad balai baki padba kim protes kim tur shakamat kumbalong hakiwei de ki states hagari jungi kadon kaskam ka bahe wa shilindat hagaba emdon manung no balaban tip emdon manung no balaban wat ni devan wat ye jing shisha ban ngim devan aila than mungin shanyon na sarkar lano